pi bara ka kateng jonga sanmen mauri hakane ka kanti ngadoni e ban pentip shapi kamtam yutu gibre ki be ba padon sab habang rai di lada pi kwa pentip tesngap ya kane mang ni thu ipi menta ka jing ko rai ka bala ai kateng Hynniewtrep idol season 3 bala penya da ka Hynniewtrep association kan staff ko edition nando la shai ka flight direct jong u December 2004 bar unkut hado ka flight direct jong u bniah January 2004 ya ka semi final pada kan senang nudu 100 trek jong bniah January bar unkut hado jong 100 trek jong bniah February 2004 ya ka final pada kan sepene ka prat trek jong bniah basau tadi April te sengap bahang ni thu ipima ya ka audition but semi final only ada ke online ya ke bakin ai pra points naka talent ke bapidon but our points pada kan dei naka view but ki lights ke ba kin suppose ya ki video jong pi hapo social media kata dei hapo YouTube nang ta ya ke final pada kan dei live hapo stage de insha ba tang ya ke jenrai khasi umsha jenrai hindi la ne jenrai phareng but ka dei ru ka open to all competition de la da phi ka ban tip khambania phila ban call ki ni ki number khandai lai riu sao khandai nyo khandai san ska bama khandai lai riu sao khandai nyo khandai san but pra nyo lai not sao lai riu ar nyo but ki price ki long ya ki balong ning kong kin ai lai pau hajar ki balong ba ar pau hajar ki balong ba lai khat san hajar but kan sadan ro sport ligi consolation prize Deki tu ki badan sab ban rai tengah kerpat dia pi ban kani ka dekalat dia pi ban bniah kata kasap ka ba pidan wanam le arain bat tang ba pilai shi bentaru kata la de lupa ka jingjop ka jong pi de ngam dan e ban pentep shibon ka de tang kani hi tengah ngit scam ba pin saya mi bat ban shi menta kani ka Hynniewtrep idol season 3 de nga ai kublei Christmas pi bara but advance new year kublei shibon